Tang ar taïew thik ngin sa ïoh ban sakhi ïa ka World Cup, lane ka final World Cup kaban long mynta u snem 2026. Bad kane ka dei ka stadium jong ka Uruguay kaba la sdang nyngkong eh ïa ka football World Cup ha ka snem 1930. Bad ka dei ruh hi ka ri kaba nyngkong duh ban ïoh rah ïa ka World Cup, kata ka dei ka Uruguay. Te khyndiat ngin ïa phai ïa kane ka stadium jong ka Uruguay 1930. Bad mynta pat ka la kylla bak la bak na ka jinglong kaba 1930 ka stadium, mynta ka la kylla da kumwei pat. Te ïa ba ngi phai pat sha ka jingïoh ïa ka trophy ne ka nam jop ka jong ki, ngi ïohi hangne ba ka Brazil ka la lah ban jop haduh san sien, ka Germany saw sien, ka Italy saw sien, ka Argentina lai sien, ka France ar sien, ka Uruguay ar sien, ka England shisien bad ka Spain ruh shisien. Te ngi ïohi ruh kane ka map jong ka pyrthei, kane ka world map, ngi ïohi ba kine ki san tylli ki ri kiba don ha ka Europe, kata ka dei ka England, ka Germany, ka France, ka Italy bad ka Spain, kiba don lang hajuh ki la ïoh ban rah ïa ka nam lahduh ha ka World Cup kaba la dep. Bad kumjuh ruh ha ka bynta kaba shatrai jong ka South America, kata ka Brazil, ka Argentina bad Uruguay, kine ruh baroh lai tylli ki la ïoh ban rah ïa ka nam lahduh. Kaba mut phra tylli ki ri jong ka pyrthei ki la ïoh ban rah ïa kane ka trophy. Kiwei pat ki ri kiba don ha ka pyrthei ka jong ngi bun kim pat ïoh ban rah ïa kane ka trophy. Bad hangne phin ïohi ïa u snem 1930, ka Uruguay ka la ïoh ban ïakhun pyrshah ïa ka Argentina bad ka lah ban pynliem noh da 4 gol la 2. Kumta ter ter na ka snem 1934 ka la ïoh ban rah ka Italy, 1938 ka Italy hi ka la ïoh ban rah. Bad hangne pat ngi ïohi ka snem 1938 ka la gap noh haduh ka snem 1950. Lehse phin kylli balei ka la jah noh kumne na kine ki snem. Ka daw kaba ngi kynmaw hangne ba ka don hapdeng jong ka thma bah kaba ar. Ta ka daw. Ha ka snem 2018 ka France ka la ïoh ban rah ïa ka nam lahduh bad ka second place pat ka la ïoh ka Croatia. 2022 ka Argentina pyrshah ïa ka France bad ka France ka la ïoh noh ïa ka kyrdan kaba ar. Hangne pat ngi ïohi ïa ka third place naduh u snem 1930 ter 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 kumtu haduh u snem 2022 ka dei ka Croatia kaba la ïoh rah khatduh ïa ka third place. Te kaei ka ri kaban long ka nam lahduh jong mynta u snem 2026 ha kane ka FIFA World Cup? Te sa ïa guess bad sa ïa comment ma phi. Khublei shibun.